Kenang ban khanglat nakajing sapriang jong kajing pang rabies kabayo nakajing syadat hakik so kimiao katanan veterinary Bernihan hakalai potrik yayong kelapelong dak program I inject nakabenta kikso bat kimiao hakatan Jorbil Killing Haribhoi district ha kani ka program I inject lasaki kajing wan jong kibabuan kibrio haringkat kini kijing ri jongki nalor kajing I inject nakalyang katanan Kalashim ru ya kakabu ban pensngot ho halor ka jingma na ka jingpang rabies bat halor ka jindon kam ban ai inject ya ki jingri haki ying ki sem jongki na kalyang u doctor ai ban pankon ubade u doctor in charge katran veterinary Bernihan ulapan paw ya ka jingkemen halor ka jingwan ya shimbenta jongki babuan ki nong shong shnong ha ka jing persyang jong katran ban te la kam ya ka jingpang rabies Ulaong ru baka ni kajingwan ya shimbenta shirhem jong kitra jingri ha ka ni kajing ai inject ya laki jingri kalong kabapenyo mensim shibon. Kajing pang rabies kabade kajing pang kabashirkay bat kabala ban penyap briw kapen paw ya kajinon kam batikna halor kajing ai inject ya kikso kimiao. Katanat veterinary kalakular ru ban beteng ban pelong ya kibakum kini ki program kenang ban la ban tekla kam ya kana kajing pang rabies Bat ban pentik na bagi jingri bat kibriu kindan happening ka jing shngan na kan ka jing pang bashirkay. Kaliang juni napok katana jangka ni department di nilai awan kan ka shnong Jorbil bat ka killing di nilai awan takasni ban ai kan ka mass anti rabies vaccination hakan ka shnong Jorbil bat ka killing di lasai ni penlong sahapo op Jorbil bat ka bara killing di kumamanin nilai nilai keren nilai dan ke awareness program menen hang ni hapo shnong dia rengkat bakajnya trailang bat kini ki rang bat shnong ki headman jong kini ki shnong ti nilai penbek ma ban bu kan ka mass vaccination camp ban ai kan ka anti rabies vaccination ya ki kso bat ikimiao hakin ki shnong dia nilai yo ka good response di brio ki le abon bayawan ru nilai yo ban ai nadu menen nilai sedang dia ni iba kan ka jingpang menta karibis kalong kamtam hakin ki por menta mo bonsin ki brio nimda kam kit kya tie kani ka jingpang kalong ka bama bah do kata kadan kalong ka jingpang ka ba nimdi ban kinsting namar ba sin ba kini ki sin ba shong ukso bapang uladai ya ukso di Watland eye vaccine ru ngidi ban eye yang kata ka post exposure injection ma namar babring ngidi ban kinsting namar sin bangi la develop ki symptoms kamdan ka ni ka jingpen khia ni ka treatment nam ta ka ni ka jingpang ma namar kata ka daw ngidi pendek hakani ka prevention ban eye tika ban yada na ka ni ka jingpang ma tila da syadat ru ngidan ka man eye ka ni ka post exposure prophylaxis ka bangi angka PEP ma kita taruh ngimdi ben atang shidos ni ai bet bon dos ma kita daran ka schedule kan kini ai ki nang tapan mentakas ni nil ai ka vaccination nil ai awareness bangi nang ba ya kikso nil ban ai ya kanika anti rabies vaccination pre bite mang yong ban prevent nadu kiba lai banai shaneng ma lai banai shaneng nil ban ai kikso ti ka first dose yang ni ai mentakas ni ti hadin si banai nil ai ka booster dose Di hadirin ketupat min ai sisen sisnam mut ke animal dose manus nam ni ban ai ma di kajing tepat kajonga kalong ba habani ri kikso ki miang ni bendang kita kajing kit clear balai namar ba krem kajing kit namar habam ni ri kikso ki miao ni ningkong ni ban pechwa la kalong ni am mangin ri kikso ki miao kajaka jungi ki bangsa kalong ni am ma teng ngimdan ka fencing ngimdan ka proper boundary ma teng kini kikso ki let shabar ki kilalong stray dogs na kilalong kikso surok ma di nang ta kikso surok hamtam kini ki jaka shine ki shnong shine ki ba don kini ki kila ban ki mersiang ke ma di kini ki mersiang ki don tau ki reservoir ma shong tau khnyang kim yo pang tam ki shong tau khnyang jok taribis di lada kini ki mersiang ki dat kini kikso di kini kikso ki sha infect kan di kini ki stray dogs ki dat pat ki domestic dogs mo ki pet dogs katakan ka spread kata jingpang rabies ma di nama kata ka daw ngidi bendong ngidi bendan kata ka jingkit clear ma ki brio ki bari kikso bang ngidi ban aitika ngimdi ban kelat mo ban aitika ngidi ban ai ba nadu lai banai shaneng ngila laban sedang lai banai shaneng nang tangin ai ka booster dose hadin si banai hadian ketua sisen sisnam ma
The kadi kajing ay injection jo figure kutang tas Kini ki mass vaccination ni ju penong barabor di hakani ka snong jorbel bat killing ka di kasin maningkong ini di lasai nang penong biang sa stage po bara killing bat ka opo jorbel nang penong na siya. hadin kini bakila ada Di menggihap ay biang injection. hoy mentang ni ai ka first dose mentakas ni di hadin shibanai ngin hap ai ka booster dose tingi kerpat iki brio kumbangila batha mene baki de ban wan ban ai kata ka booster dose kim de ban kensting ya kata tingila de ai ki card ya ki khana bakin la ban follow up ya kata ma